Ïa wan sha ka jingïakob khwai dohkha kaba la pynïaid da i Bah P Makdoh, jaka 14 Mer, 30 Dingan. Tarik 18 tarik, bnai ba 11, 2022. Ka por khwai kan long 9 baje mynstep haduh 2 shiteng janmiet. Ka dor tiket kan long 1000 uwei u rynwiang. Ïa ka tiket yn sa die lypa naduh ka 17 tarik, bnai ba 11, 2022, por 1 baje shiteng. Ki prize ki long kumne harum. Ba nyngkong, 1 lak 20 plus sati ksiar. Ba ar, 1 lak 10 plus sati ksiar. Ba lai, 1 lak plus sati ksiar. Ba saw, 40,000 plus trophy. Ba san, 10,000 plus trophy. Ba hynriew, 7,000 plus trophy. Ba hynñiew, 5,000 plus trophy. Kan don ruh ka consolation prize 15 tylli, 2,000 tyngka marwei, plus yn sa ai ruh bad ki medal. Nalor ki dohkha rim, yn sa theh dohkha thymmai 4 kwintal ha ka 8 tarik, bnai ba 11, 2022, por 6 baje mynstep. Bad ha katei ka sngi khwai kan sa don ruh ka lucky draw. Ka dor tiket kan long 150 tyngka shi tiket. Ba nyngkong ki prize 40,000, ba ar 20,000, ba lai 10,000, ba saw 5,000, ba san 3,000. Ïa ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha une u number 9774242872 lane 7628057592.